Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye pi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Phah ka US ya ka F-16 kata ka lingsun le thma sha Middle East wala hapdeng ka thma ka Israel bad ka Hamas. Layo jingtep bagi sipai ke Israel kila khubor ka army base jong ki sipai Syria ban penpai ya ka jingte rocket bawan na Syria. Karkum ka jing yatho jong ka IDF Israel Defense Force ka yatho bahaga jing khubor jong kai ka Syria kala penjulor ya ka 5th Armor Division jong ki sipai Syria. Kaseng Hezbollah kala yatho balayap sa prangut ki sipai bad ka bakenthop lang baro ka poi hadu live kundai ngut ki sipai ki balayam shu la ithuru ba ka jing yather guli hapdeng ka sipai Israel ba ki sipai Palestine hapo West Bank.